Kendiat singi ha swaban poi election nak banta banji di kinong mi khmat bathamai saka yeng dor bar thaw ain ka jala ki he no hilam ka National People Party hapo ka jelam Conrad ke sangma lembot ba prstun ten song ki lahiar da ka pukni nar saka sinong khabau kabahap apo ka sela constituency nak banta banlet yalap election nak banta ka kertong jong ka party ka Congress Mary Kharpuri ha ka tei ki jelang de ki hajar ngut ki pai ba ki latu saka jelang pai ba ka baningkong e balapan long da ka National People Party NPP sela blok ha ka santarik mentau benai ha khabau kawai na kisnong badan khaput bat kari Bangladesh na ka liang ka kertong jong NPP na ka tei constituency ka Congress Kharpuri ha bakran da ka jelang ka long ba janbaro ki jikuli be yaka la ka khlain ni em sha kisnong ki badan khaput bat na kata kadau kala penlong no ya kata jelang ka bahe ha kata ga than ka bodan paji naksnong sela barbor habang julet man kisnong banya kendo ki pai ba ban penlong ki meetings ba pero per pijia kli yanga kong sathi sagaro sathi sa border longkum no ngimtip tu kong ka longkum no ka ba ngar ngan jubab le se naladi bang ba kebiang nganget ba pi penum nget hiro kata ka de gabanga ngakwa e phi ba phiniawan shane bat kumno ka ba lese ka kali kasgi kalong kasgi sa jingkin maw phi ka ba phinia long jam lang bat ki bat nangni shakhmat ru phinai men sem le me ki namar ba phi layui ka jinglong ka jingman shane bat nganget bakine ki parlok ki jongi ru ki banang ka de ka than ru ki he men sem habangi wan kumne banganget bagani ka meeting kan lumlong ka meeting ka machulong ka basabe bangangen banang ni syakmat ni sa aslang khandiat sngi ni namong shu diki benai na madangeng diki benai let's say ka penjaito ya pi ngan habong diki sngi to stang diki sngi pila banya merjing modlang bat kini ki parlok ki jong phi shane te palba bai hakani sngi ngadap daga jingkaman namar belai bangadol lang hakani kapor bat ki leaders ki jongi khamtam i chief minister badan buram jongi i deputy chief minister badan buram jongi kiru kilashim khia shisha banwan shakani ka chaka banwan ban khbi ban pe bat kani ru ka ai men cm ya phi lese hakisgi ki ba phi pinang beteng ye ka kam tigani kam dei ka bangin sukut tang hang ne andai na kaliang ka jonga pan na khot ikani ka meeting kalong shibenta kabangin ya merji mud lese hakani ka meeting bat bapin yos no ya kai bakini ki leaders ki jongi bat khamdam na ki nei ki balade ba ki jingkren ki jongki shakhmat bapin pen jingmot bhan amde bano man shumi na kani ka jaka ban plate shayeng lese ban klen no namar bale ngashim khia hadu kani kawai kadai kabanga ngadon kata ka jinx go kia na banta ka ni ka constituency bon na phi ki baywan ha ka ni ka sngi bat bon ki barang sakut ki lindi ki jongki POE bakalindi ya talong ka baya kalindi ka balong ka bachingai bat POE bakat no hang niru ki ma de ki jinge ban na kwa ya phi ba iwei pi wei badon ha ka ni ka jaka ba pin mi nang ne ra ka jingkit clear kum mga jukran haman la kisnong bakane ka kam dei tang ka kam ka jonga handrei ka ne ka dei ka jongpi ka ba phi dei bandan ka jingkit clear namar kum balakran dai Dr. Amperin Shakmadru ba la ra phi ko ai ka jingkala ru ka dei hi banwan na phi ba dei ma phi hiru banwan ra ya ka jingkala ban ngangen na do menta ka sngi ka num dan shu ka jingkala pa lesi hakiwei ki benda kiwei ki parties kinyui yakani ka meeting ka bahe akumne baryange basa khendiak sngi pat kinsale dakiwe kilat kilinti namartang mentaro kitip baga party NPP hapo shala constituency kala nang kiu man kasngi bad bangangin scam hiru bad nga shani akli hapi ki paiba bad kinong kit kam bahakani ka kentingin yo e ka jingjap ka badan burom nakaliang ba persdon ha bakran hak jelang ban pan jingkercha nak benta ka Congress uloong bo klam don jingtep bak hasela constituency kidang buon ki chaka ki bampat don surong tengah kwa ban ong hange ngilai wan knang hakane ki jaka ban pelong ya kada ka public meeting ban ajing sngan
yakine kiparlok kibasa syane syasian yang wa ngadut ban ong de kesiliang wa gini hakab borok-borok laya udlut mengapa disian ngidayat nungkong sibit nang ni tenlei habnya syom da kacopa mi kejing itenat jong kan ke area ke Jakarta balapala gabakal ngakwa ban ong ye pi hang ni ya kasila konsensi barokoi ngampat jutip badang don ki Jakarta ki pandon surok kamtam kan ke area ka baplin bay tengamut ban ong ye pi kini ki perlok ki basa siakan dikatakan heb bakti bekerja ki konkret balik ngomong tak namar ba latih kena ngin ai ke surok ke babit babian sini Muslim jo ngin khotendar saya katai ki jingki kabadi ka main bridge kaban connect ia kini ki atli ki silangwa Muslim syuk ni sakot tenda no bat sisin mengakot tenda ngisdang ye kakam penang tang ye sasna ye kene surok kan dia bat kene kan long kum ka tourist spot ka tourism destination ngapai ang ni jaga mangi ki basyong sate si jurong lum thait ban pek tari ulum wa teng ban pek ye kamadan tinginuan pelut por sini ngalapas dia wi kongres ngong ada pijok ngin ya kawai hane madan ba tengakwa ban penken mau ye bi hendiat hakwe dei bakasila konstituensi pinget na pinget saya kenjing hen lai pausan snem nadu ukat kendai spa pra ni ai yalam bagi ai sensyar tang hauju ubri lai pausan snem tik di lai pausan snem tapi lah ar hajar ar kulai tongin ya penkelano ngam ong bakimbit kimbiang mentrekam Lenga ong lah dek kapur bat penkela uai bat poksut like transdem nekaju natrai tangi wek sai maksud balas lentang ban ong tang hadu like transdem dar sirukong ani me kena like transdem tapi labun usai serdep ban ya kajan original dikai ka bangut ban ong ya pi skem jingmut mi nang ni ar hajar ar pulai ngin tau ye ka record ka bakerpang na kabenta ka sila konsensi ba i konkres injo nasngap ikren hidnir tiap-tiap long tik kumikong amprin ni ki kandidat kentay jini ki besar kay baham ta pinamiwa akum kini kejabing kebapro kaktin lo kebakiang kat nutam kin ai kajing syakri kebabahatam ya kipat ba jong kesilakan sesi barokoi kena kata kerau hakan ngap jamit ngasukwa ban ong yepi mi nang ni ra iya ka kubor babha nama ki bapersya bunsin kin ong kira katra kinolor ni lam ni bu kinolor ni sau bahaya lor ni bha wat benrip wat benhe ikan mbak namar ble kecik buon bre lapalat uei ban wan lemda don kemensin syaki jingi lang pat ba ki bekum keni ubre bawan ka bamut uladon lepa kemensin begitu gilok ngau bahas sendur apa sendur sonna jingai ban itutan masalah pentip yang kita di kandidat jampi ong baka NPP ketolak tamba unam tam ngin jope kata ke bangga kuah ngin jope